ulap ba obater klem sange ngadu henen kamit bat hadu mentara sngi ulap Pynjulor ya shibun ki jaka puta Jaintia hills kila don shibun ki surok ki balatua ki ying ki bala klem bat kalet kawan kala thut shibun ha ki benta ba pher jong ka sor ba jawai henry kamde tang ka sor jawai henry kajing tua kalakta ban pen ha bi surok ha shangpung ha kabala pendukut ya ka surok na shangpung shasutanga laya thu bakawa metudu kala keu kan san menta ka step ha ka baka kala poi ha ka jingking jong ka surok ba shilong jawai kad hadu balum ya kanika khubor pat yo jing tep ka babnya anamar ba ka jingjulor kala jubor shikat de bergelia. Kata tu dia orang